Ki nongshong shnong kiba dei ki khun ki hajar ki hima Sohra ki la pynpaw ïa ka jingsngew kthang ïa ka jingkren u President ka Voice of the People's Party u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ban thad madan ïa ki hima Sohra. Ki la sngewsih kthang ruh ïa ka jingleh ka Executive Committee jong ka VPP ha KHADC, ha kaba ki la kynnoh ba ka leh bei riti ïa ka riti ka dustur jong ki hima Sohra. Haba kren sha ki lad pathai khubor, kine ki rangbah bad ki longkmie ki la sngewdiaw ba kat u Bah Ardent uba la kam kum u nongïalam ka ri bad ka jaitbynriew, hynrei un shu kren da ki ktien kiba pynthad madan ïa ka kam ïing kam sem jong ki hima Sohra bad ïa ka akor ka burom ka Sohra, kumba u la kren ha ka jingïalang ka VPP ha Mawlai ha ka 7 tarik u Jymmang 2026. Ki la kyntait ruh ïa ka jingkynnoh ba leh politik ïa ka kam hima Sohra bad ki la ong ba ki la mih paidbah hi hadien ba ka KHADC ka la pynsahteng la 6 bnai ïa ka kam syiem khlem ai sanad ïa u Maremdor Syiem kum u syiem ka hima Sohra. Ki la kyntu ruh ïa u Bah Ardent ban wan ban ïasyllok bad ki paidbah ka hima Sohra khnang ba un ïoh ïa ka jingshai, ym ban shu kren thad madan pynban. Lah ban kdew ba ki khun ki hajar ki hima Sohra ki wan tur sha ophis ka KHADC ha ka 7 tarik u Jymmang 2026 ban dawa ai sanad noh ïa u Maremdor Syiem, hynrei ka KHADC ka pyneh hi triang khlem ai satia. District Council ba ngi wan pan ïa ka sanad ban pynskhem ïa u Syiem Sohra. Te hynrei ngi khlem ïoh, um ai. Te u pynrem jur ïa u Ardent ba mynne ka miet u leit thad madan sha lynti surok syngkien. Kane ka long ka kam ïing kam sem. Lada ngi ngin thad kam ïing kam sem jong u, un sngew kumno? Jong nga ka longkmie ba dei na ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Nga dap da ka jingsngewkhia mynsiem haba ngi wan mynnin sha District Council ban wan dawa ïa ka sanad ba ngin ïoh noh ïa u syiem ba pura. Hynrei kam long kaba seisoh ïa ngi ka thaiñ Sohra hi baroh kawei. Bad ka long pat ruh kaba sngewsih haba mynmiet ngi la ïohi noh ïa ka video jong i Bah Ardent ba i thad madan ïa ka kam hima sima ka jong ngi baroh kawei. Hynrei bad tang kawei hi nga buh ka jingkyrpad ïa i Bah Ardent da kaba sngewrit, ba sngewbha wat lorni than ïa ka thaiñ, ïa ka it, ïa ka hima ka jong ngi. Lada phi don kano kano ka jingkwah ban tip kaba kham shai, sngewbha hiar sha kane ka it ka hima jong ka thaiñ Sohra hi, ngi kloi ban pynshai ïa phi. Te nga kum u rangbah napoh ka dong kli shnong, nga dap ka jingsngewkhia kaba jur ban ïa kren, ban ïa pan ïa ka sanad na ka bynta ba i Maremdor Syiem. Hynrei kaba sngewsih hadien ka jingkren kaba la neh bun kynta, ynda la mih ngi ïa nangtu ngi ïoh ka result ba long pynkthang, pyndiaw mynsiem ïa ngi ki paid nongshong shnong. Bad khamtam lei nangtu lei ngi la hun, ngi la suk, ngi la pyrkhat. Ba ngi la pyrkhat, ngi la mih nangtu ngi la pyrkhat ban thaw sa da kino ki lad ki lynti ba ngin ïaid ban dawa ïa la jong ka hok. Hynrei kyndit, dang miet pat ïa ka video ha kaba u rangbah nongïalam jong ka seng VPP u thad madan pynban ïa ka kam ïing ka kam sem ka jong ngi ki nong Sohra hapoh shnong, shabar shnong hapoh Mawlai. Ban ong ba ngi leh politics, ba ngi la phah da ka party NPP. Hynrei ngi pynpaw hangne ba ngim dei ki briew jong ka NPP. Ngi mih la ka jong ka jong ka shnong, ngi mih la ka jong ka jong ka kyntoit, ngi mih la ka jong ka jong ki daw, ki jaka, ngi mih la ka jong ka jong pata, ki jaka ki puta la jong. Namar ngi shu don hok, ngi shu donkam ïa u syiem. Namar khlem syiem ka long kaba eh. Kumba phi tip mynta hapoh Sohra jong ngi ka dei ka jaka jong kai pyrthei. Ba bun bah ki paid nongshong shnong jong ngi mynta kiba kynduh jingeh tang na ka daw ba kim ïoh ban phah saiñ, ki mut ban shim ki lun ki ram kine kitai na ki bank. Hynrei namar ka jingbym don jong u syiem ki duh ita ki lad ki lynti. Te na kata ka daw ngi kum kita ki rangbah ngi mih shakhmat ban dawa ïa ka hok. Hynrei ka long ba sngewsih ban ong ba ngi dei kita ki briew jong ka NPP. Ban pynlong ïa kane ka kam ïing ka kam sem jong ka hima Sohra ban pynkylla politics. Ka long kaei kaei kaba sngewsih. Lada kum uta u rangbah uba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, u dei ban wan kein hapoh shnong Sohra ban ïakynduh ïa ki khlieh nongsynshar, ban ïa consult, ban ïatei, ban ïa pyrkhat, ban ïatai duriaw kaei ka jingeh, nangno ka bakla, hangno ka duna, ngin ïa pynbeit. Namar kane ka kam ym dei kaba ngi leh tang mynnin mynnin. Kane ka kam ka dei kaba la sahteng mynta la 6 bnai, ngi la leit ïakynduh la bun sien ïa u CEM, hynrei u ong ba yn examine, dang examine shi examine. Kata ka long ba ka bym lah long. U nongpang mynta u long haba u long shitom jur, u leit phah examine doktor, shisien arsien tang leit phah u ju doktor haba ngam sngewkoit sngewkhiah, tang haba leit shawei em, haba thaw lad lynti ban leit shawei doktor ba kham bit ba kham biang. Te na kata ka daw ngi ruh ngi sngew ba lada phim pat biang pat biang te nga sngew ba ngi dei ban hiar shuki kein. Balei phin pynjynjar ïa u paidbah? Balei phin pynshna ïa ngi ki nong Sohra? Ban ong ba ngi ki nong Sohra, ka Sohra jong ka akor ka burom. Ban phin leit thad hangtei. Lada ki dei teng nong Sohra ki bym don akor don burom, nga tharai ka khyrdop jong ka District Council duh. Mynne mynne hi ka la kad, ar ïa ka la kut ka la hap madan. Hynrei da ba ngi ri ïa ka akor ka burom, ngi ïaid da kaba jai jai, ngi ïaid da ba sngewthuh, ryngkat bad ki pulit, ngi ïaid ngi kren ïa ki, ngi pyni ba ngi wan hangne da ka jingjai jai, da ka jingtip briew tip Blei, ngi wan da ka akor ka burom. Ine hi dei jingkwah bad jingthang jong nga ban pynshai halor to ka jingkren kaba mynne miet. Ba nga pynrem jur shisha ïa kane ka jingkren. Ba kan da sngewsih, ba kan da sngewkhang. Ba ka shnong Sohra jong ngi kan shah thad kumne ha ki briew kiba nabar. Te nga dap da ka jingsngewkhia ban ïa pynshai lang hangne ha kaba ïadei bad ka Hima Sohra ka jong ngi. Ha kaba mynta na ka liang ka jong ngi haba ngi leit hynnin ka sngi ban dawa ïa ka sanad mynta u Syiem Maremdor Syiem ba un ïoh noh ma u kum ka dorbar hima kumba la pynkup pynbiang na ka jingput na ka snem sat na ka liang ka myntri bad ki bakhraw batri ka hima, hynrei hynrei ngi khlem la ïoh ïa kata ka sanad kaba ka hima ka donkam ïa u Syiem pura. Te khyndiat mynta ngan poi sha ka hima la jong namar ba ha kine ki sngi nga peit ka hima jong ngi ka la thut ka la tynrai naduh ba khlad ïa peit ïa u Khrimat. Sngi sngi bym kwai ha duwar U Blei. Balei nga ong ka thut ka tynrai namar ba naduh ba ka District Council ka la buh da u acting chief hapoh ka hima jong ngi, la mih ki jyrwat ki jyrwat, la mih ki jingïatai ïa ïathad madan ïa ka kam ïing ka kam sem da ki trai hima la jong hi ki jong ngi ha ka poh ka office jong u acting chief. Mih ka jingïakynduh kynta para nongkitkam lane para executive member lane para myntri lane bad kiwei kiwei rangbah. Kumba ka jia mynta hynnin ka sngi ngi rung hapoh ka kamra jong u CEM hangtei hapoh District Council, la kynnoh ba u Paiem Maremdor u lilam ïa ka cement factory. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi ïohi ba kane ka jingthoh jong u Paiem Maremdor ïa ka shithi ban leit shapoh ka ban buh proposal kam dei kaba da lah da shim rai da ka dorbar hima. Namar ynda la ïoh ïa kane proposal na ka sorkar jylla ka la mynjur, nga ngeit ba ka executive committee ka hap shim ïa ka rai bad kumjuh ruh kin ïa pynbeit ïa ka MOU bad kumjuh ruh ïa ka agreement. Te hynrei shuh shuh mynta ynda la ïa pynmih ïa kane ka jingjia na ka liang ki khun ki hajar, na ka liang ki rangbah ruh la wan ka jingsngewsih ka phalang haduh ba nga sngew la jah burom ka hima ka jong ngi. Kane ba nga sngew ngan leh ka thut ka tynrai namar ba mih sa kawei ka jingjia pat de ba na ka liang jong ki executive member kiba don hapoh ka hima ki la lilam shuh shuh se ki jaka syndon khlem da tip ka dorbar hima ki la siat die duh syndon na ka jaka haduh 90 snem. Kata ka la ngi ïoh ïa ka jingshai. Te ka long kaei kaei ba sngew jah burom mat kane ka la thad ïa ka burom ka akor jong ka hima bad ngi la duh ïa ka jingshaniah ïa kane ka jingpynïaid jong u acting chief mynta namar ba kine kiei kiei kiba la pynmih ïa ka huri hura bad ka pynjah burom ïa ka hima Sohra baroh kawei namar ba ka akor ka burom jong ka hima kam nang shu ka jingïapynbeit na ka liang u Syiem Kmie ka sneng ka kraw na ka snem sat ym don shuh. Hynrei ki por mynshuwa ngim ju kham thad, ngim ju kham jia kumne. Bad mynta te nga i ba ka la thut la tynrai. Te bad kane hi ka pynlong ïa ki khun ki hajar bad ka District Council kan leh kyrkieh noh ban ai ka sanad. Katkum ka jingpynshai na ka liang jong u EM ne na ïa wan hangto u ong ba u kylli ïa ngi balei phi ïaleh phi ïa wan hangne na kaei ka daw. Te ngi ruh na ka liang ka jong ngi la mih ki khlieh kum ngi la don na ka khlieh nongshad ki rangbah ngi la pynshai ha kata ka jingïalang ba ngi la wan ban hangne kumba ki khun ki hajar ki donkam ban ïoh ka sanad. Hynrei ma u u pynshai kaei ka lynti u phin leh, te na ka liang jong ngi ngi la pynshai ba katkum ka riti dustur ngi la jied kito ki jingïakren ki la don hapoh ki social media ter ter. Hynrei na ka liang jong u pat de ka riti u kata. Sa kumta buh jingkylli nga sngewthuh hangne ba pleng imat na ka liang kine ki rangbah kiba dei ki nongmihkhmat bad kiba dei ruh kiba don ha ka executive committee jong ka District Council nga i ba kim da ñiewkor ïa ka riti dustur. Bad kumjuh ruh hangne la kren ngi pynkynmaw ïa ka jingjia ha kaba uwei na ki EM u la wan hapoh Ha por ba khlad i Bah Im Freeman ha ban pyndep ïa ka met ka basah ka jong i ha ka 5 tarik bnai 11 2025. Te na ka liang ka jong u u la ïaroh ïa ka Hima Sohra kaba la lah shisha wat ha i por ba lyngkot ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur ha kaba ki la lah ban pyndep ïa ka niam ka rukom da kane ka lynti kaba ngi la leh ha ka por ba khuid ïa ka met basah ïa u Bah Im Freeman. Hynrei pat de kaba lyngngoh ka long ba une u EM ba la wan ban kren, ba la wan ban ïaroh ha kaba u ong ba ki khun ki hajar bad ka Ri Laiphew Syiem bad ha Doloi kin ïa bud ïa kane ka nuksa kaba ka Sohra ka leh. Hynrei pat de ynda poi hangtei kylla khongdeh khongpong ïa leh kren kata ruh im pynshai syndon bad nga sngew ba kane ka jingleh ka jong ki kam wanrah ïa kano kano ka jingmutdur ban pynbha ïa ka ïit ka hima jong kine ki khun ki hajar kiba don la ka jong ka riti dustur kaba jied ïa u Syiem Kmie la ka jong ka rukom. Bad nangta shuh shuh la poi ka jingïakhluit haba la kren hangto hadien nga sngewthuh ba u EM, ba u CEM u don ka jingsngewthuh kaba u la lah ban tem ïa ka jingïakhluit jong ngi hangto bad u la kular katto katne bad hynrei kawei kaba sngewsih ka long pat de haba ngi wan na bynta ka sanad ki ong beit nangto beit thik bym ai. Ki ong ba na kali ka daw bym ai, ki ong ba u don sa uwei pat u briew ba dei u pyrsa trai jong u Bah Im Freeman ban ïakhun. Ba na ka liang ka jong ki ki pynmih bad la ïatai ne hangne ki ong ba ngi khlem pynmih, ki ong ba wan hi uta u Bah P Syiem. Te nga sngew ba kane ruh ka long ka bym da sngewtynnat namar ba une u Bah P Syiem ngim ju ïohi hapoh Sohra, ngi ïohi kynsan kynsan ynda la khlad Bah Im Freeman ha ka por ba ngi la pynskhem ïa u Mardamdor Syiem, u Syiem u pura jong Hima Sohra. Kata ka bym lah ban pdiang ka liang jong ngi bad haba ngi la pan na sanad ym ïoh. Te kane ka pyni ba ki kim don mon ban ai ïa ka sanad. Bad sa kawei kaba ngan poi sha ka phang kaba ngan ïa te la wan ka jingkynthoh na ka liang jong i Bah Ardent u briew ba ka jaitbynriew ka burom. Nga i ba katu ka jingkren ka long kaba ñiewbeiñ ïa ka riti dustur jong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi kaba ngi ju don naduh ki por kaba hyndai hynthai. Bad khamtam eh ïa ka jingkren lymbein ïa i Bah Im Laborious Manik Syiem, uwei na ki nongai buit ai bor jong ka Hima Sohra. Te nga sngew ba katu ka jingkren ïa i nga i kumba ka long kum ka insult kaba ym kheiñ ïa u rangbah briew uba don ba kren da ka akor burom, ym dei ba u kynthah u kynnoh kynta, hynrei da ka akor burom u kren ha khmat jong i EM bad kumjuh ha u CEM bad nangta ruh wat ha ki social media ruh u kren da ka akor burom. Te kum kine kiei kiei nga i ba ka long kaba ym sngewtynnat. Bad hangne hi ruh nga ïoh kem ban ong kum uwei na ki rangbah shnong, nga sngew ba nga i ba pleng kine ki ka EC jong ka District Council kam lah ban shim rai ban ai sanad ïa u Bah Im Mardamdor Syiem ka dei ka rai jong u Bah Ardent. Kata hi kaba nga sngew ha ka jingsngewthuh ka jong nga. Te kane ka lynti nga sngew ban pynrem ïa ka jingleh ka EC hapoh District Council bad kumjuh ka jingkren u Bah Ardent. Tang ita ka ktien, khublei shibun.